Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Wayna ke kertong uban yakun ha kejing eji rangba shnong ha ka shnong shela uba benestar sanla ula kerpat igi pai ba nong shong shnong jong ka shela bagin jit ya u menta ka genti ba unbat kum rangba shnong kenang ba unla ban penyai renti ya ka bishar shnong hapo ka shnong ka thau kajing eji rangba shnong ya ka ba on penlong ha ka rukom jong ka election hapo shnong shela kan long ha ka singi tho dieng jong ka tayo kata ha ka nyu tarik uklal kot arhajar arpuar ha ka jingkren kum shibenta ban ai jing pensyai shakinong shong shnong halor ki matrai kam jong u lada un sha jiet kum rangba shnong uba binas ulaong baka kamram jong u kan long ban penyai renti ya barok ki kam kum u chairman jong ka village court ban pet bat bishar ya ka shong suk shong san jong ki pai ba nong shong shnong jong ka shnong shela barok away ngadei ba minister sanla na nongrom shela u candidate naga benta kakam headman hapo kasnong shela siwa bangan poi sakane ka phang ngai khulei snem thamai naga benta ki prasnong prathau ki badon hasnong bat ki badon sabar nakasnong ro kumju ai bau ne usnem thamai ar hajar ar puar ulong usnem ubapahu pahai ubadap kerhai usnem uban ai ke jingkot ke jingkhia bat pekan bah ka kamai ka kaji jong baro ki paranong song sinong jong ka sinong sela bat kumju ru jong ki prasnong ki badon sabar na ka sinong ka election headman kan salong no sen ha ka new tarik u January ar hajar ar februar kumta ngakwa ban pensai ya phi ki prasnong sap hang ka jingut jong kane ka kam headman hapo snong namar baka kam headman hapo snong ka compare sibun na ki we pat kisnong hakiwe kiwe kisnong headman kamut urang ba snong uba penyaj ya ka dorbar snong ulong ukli jong ka snong hasyela pat u headman udai u sharman jong ka shela village court umdon benta ha ka dorbar umla ban penyaj dorbar umla ban soy proceeding umla ban soy ha ki attendant jong ka dorbar but umla ru banyadan benta hakino kino ki komiti jong ka dorbar snong ula ban nei dorbar kumbalong ki prasnong ki prathau bania ai jingmot balada ka dorbar ka pediang kamut kata ka jing ai jingut ka jong u kalong ka batrai kam hnrei lada ka dorbar kam pediang umla ban nei ai namar ba ulong tang kum unong le chong dorbar ubamla banya don benta bat ka dorbar bat don bor ai ruem halor jong ka dorbar kakam headman hasyala kumbang ala ong kadai udai usharman jong ka shela village court hapo ka shela village court kidon sangut ki member ki bania trailang bat u headman na pedeng kini ki member jong ka village court on jet yo by sharman bat nangta yau secretary jong ka village court hasyela katrai ya ki kam ki baya day bat ka jing bisar namar bau headman udai unong bisar uba penya ya ka village court udai ukli jong ka village court kai ka kam ka jong headman ka kam ka bakongsan ka jong headman kalong ban pe bakibri ki khendeu ka jinglong try jong ki brio kanglong ka baskem kino ki badan ki bri ki khendeu ki jongki haba ki kuwa ban pen sisa ya ka jinglong try ka jongki
ki ju tho sia ka village court na ka benta ban late sorjomin ban pen sisa ya ka jinglong try ka jongki u headman harangkat bagi member jong ka village court kin pentip kin penbena pai ba apos nong ya ka kerteng jong ubreu uba kuwa ban pen sisa ka jinglong try ka jong u bat kumjuru ya kata ka jaka lane ka bri ka bau kuwa ban pen sisa lane pen scam da ka village court ki ai ki put saudong kenang bagi tu ki songput kin ya dan rengkat akapor balik sorjomin balada kata ka jinglit sorjomin ya kanu ka jaka ka jong uno breu lada kam don kanu ka huriura ka jingya kini ka jingya kam ki wei halor ki wei kalong ka baya menjur bat ka baya bej nakal yang jong ka village court kalong bakan sena ya kata ka jing pensisa ban sena ya ka kot jong ka jing pensisa ya ka jing long try harangkat bat ka sket map jong kata ka jaka bat karu kom tho ya kata ka jing pensisa ru da ka village court kang long ka baya day bat karukom trekam kebalong kat kum ka ain mla ban chutho e ke jing pen sisa malu mala hanrai ka dei ban long ka bas kem bat ka babej bat ki bor yang ka ain ru kila ban pediang bat lada ka don kanu ka huri hura ha ka jing ya kaja ya ka kendeu ya ka siap hapo senong ban bisyar yakani kadai ka village court bat haba ka village court ka syong bisyar bat haba kala aya ka rai ka jongka ka rai jongka village court haba ka ai kalong thik kumbalong ki kasari kumbalong ki court hasilong lane hadis council lane ha district court lane hakinu ki court jong sarkar kalong thik ke jing besar ke bayadai kat kum ka ain bat aba penmi yaki rai ru ke dalong ki bas kem bat ki basisa hakipor ki bamen siwa ke village court hasela kalong ke bapaunam hadu kata hagaba Sharman ki member ki dai ki reu ki bala rangba ki bala yau ka jimot ka jing perkhat bat ki badon ru ka jing sempang ka sela village court haki por ki ba mensiwa kalong ka bun kam hadu kata ki bon ki mo ka dama ki bon ki jing sor jomen ye ki bri ki khendeu ba kumta ka village court kalong ka bun kam hadu kata bat lajan manu benai ke village court ka syong na ka benta ban bisar ban penbej ha ke jinge dei bat ki jinga ke jamaja jong ki khendeu ki siap ke village court hasela kam dei ke bisar tang ya ka khendeu ya ka siap henrai wat abadon kanu ka huri hura bat ke jing bom ya sungthu jingmot aka sensyar khadar hapos nong lane ki don kinu ki kenrum kenram aka sensyar ka khadar ka bliskut kala ban bisar habadon ki bawan ai lane mudoi haka ka bliskut ka dei ka original court but kinu ki kam ki baka bliskut ki bahap hapo ka bliskut ki baka bliskut ka dangdai ban pendep ki kut ki bahajrong kimla satya ban sim ya ki bakum kita ki kes nalor jong ka bliskut ka dan ka kut ka bakham hajrong kata ka dei ka additional subordinate district council court kane ka dei ka kut ka jong wahadar but nalor ka kut jong wahadar ki don ki kut pan naga kut jong hadar lada ki don ki mokot dema ki nong yele mokot dema kim honi ka rai jong ka kut ki jong hadar ka additional subordinate district council court
kan la ban appeal siki court ki ba kham hajrong hapo district council kat ba ampun la ban pendep naka village court kinu ki case lani ki mokodma mla setia ban poi siki court ki ba kham hajrong hakajing ya dai bat karu komjit ya u headman lajit ke election jong ki pai ba ki balap dap khat prasnem sianeng kabalong tang ki rangba karu komjit hakap ne ka bamenta kan long da ka balot paper kin tho ya ka kerting jong ki nongyele aka balot paper bat ki pai ba kin sa shon ya ka siap hapersya ka kerting jong utau kandidat ubaki kimon but hadin baladep kejingnya tebut kinong peniat ya ke election kinyeu no hang tu hi ya kibut but ya utau uba job on sa pendapat ha ka dorbar kabakin sa pelong hadin jong ke election but nangta ka dorbar pat hadin ba kalapan scam ya unong job kan sapha ya ka kerting jong utau kandidat uba job lani ya ka kerting jong headman uba job sya ka district council langba jong uwaha dadar naga bentaban yo ya ka jing pen scam but hadin ba ka district council kalapan scam ya kata kan sa hukum pat ya uhadadar pan ai ya ka sonot pat endah bala ai ya ka sonot ya headman kumta headman pat unsa syong ya ka village court ke Banengkong pat unsa pentip ru syaka district council pat kumju ru sya uhadadar ka village court hasil kalong kaba compare na ki we pat ki village court ki badon hapo kasyala confederacy haki sinong ki ba marjan ki don ka village court ki ba hapo jong kasyala confederacy hakabo headman ulong sherman ki don ki member tangba u headman haki we pat ki sinong udai u sherman jong village court haka juru udai ukli jong ka sinong upenya ya ka dorbar katba hasil lapat kalong kerpang hakabau headman don benta haka dorbar ya ka dorbar sinong sila lapenya da usharman ubalajit haka tu ka singilong dorbar na pedeng jong ki member but ya kirai jong ka dorbar lato da sekretari bad ya ki kam baro ki jong ka dorbar la pentrai da sekretari kat kum ke jing aibor jong ka dorbar sinong usharman lane u presiden jong ka dorbar sinong siala ubala jet akato ka singina pedeng ki member ulang tang si singi bad ka portrait kam jong uru kakutno onda hau ba ke dorbar kalawai hasela kumba kalong banta ka village court kalong kebat lot hadu kata-kata namar ba ngimla siu ban yo ye kireu pro jabe kireu perkhat kibala ban peniat ka village court kabalong kat kum kiriti ki dustur kabala le nadu kitemen jongi kibamen suwa tena kata kadau kibon kisnem kibala dep kipai ba kimju isu ya kata ke jingsyong jong ka village court ya ki jing trekam ki jongka but ting ki babon na ki pai ba kila new steng hadu kata-kata haba ki jet yau headman
Namar kidon ki ba ongru. Bau headman ulong ubam da don kam. Nrei ha ka jing sisa. U headman ulong ubadon kam tam. Hapo sinong sela. But ulong ru unong bisar. Uba peniat ya ka bilis kot. Gino-gino ki kam. Ki bah rit baria. Ki huri-hura. Ki kenrum-kenram. Ki badan hapo sinong hapo tau. Ki ba ka bilis kot. Kala bang sim. Batkan bisar. Lain no tang ki to ki kes. Ki balong ki he kum ki criminal case. Lani ki police case. Ki ba ka bilis kot. Kamla ban simti. Ngapen pau. Hapi ki paiba. Balai bangakwa ban yeng ya kene ka kam headman. Ngala syong thai na ka kam sarkar. Ngala don hasinong. Ngala sim benta ki kam sinong kam thau. Ngala long umember sinong. Ngala sungu thobha ya kirukom im kirukom trekam ki dorbar ki dorsar ki komiti bat ya karukom long jong ka sinong ka thau. But day hakene karukom habang ala don hasinong habang ala yo i iki jinge ki babun ki bawan hapo sinong kalau penlong yanga bangan yeng ya kene ka kam headman namar ngasngeu badai tang lengba kene ka kam headman ke bangala ban ai ke jing sekri ke bakhamba na ka bentala ke jong ka sinong ngalong ubalai luit bantrei ya kene ka kam hadin bangala syong thai ngamdan kanu ka wepat ka kam kabala ban penwit yanga bangan simti ya kene ka kam headman ngamdai u businessman ngamdai u exporter ngamdai utau badan ki kam kontrak lani ginu ki jingtrai ki bala ban penwit ki bala ban pentut haga bangan trai ya kene ka kam headman ngalong lain luit ba bat ngan trai lain luit ba klem kinu ki jing penwit haki kam lan ki jing trai ki jonga da kamen sim ka bakhia ngawan ban pau hapi ki paiba ki jong ka sinong sela ba ngada angnut ban yeng ya kane ka kam bat ngada kerpat ba ya phi ki prasinong ki pratau haba village hakane ke jaga tebot akan nyau tarik da perkhat da puson ba yanu pincit petu nagito ki candidate baru ki balayeng bisar yang aru bada pej ba hato ngalong da em ubreu ba bet ban semti ya kane ka kam lada pitu lane pisngeu tu bat kadkum ka jing sempang ka jong phi lada phi yo i banga ngalong uba biang ban sem ya kane ka kam sneu ha aba phile ha ka nyeu tarik ha ka jaga thebut shone ka sap ka jong phi ha persya ka kerting ka jonga ubines star ksanla daga phile kumta kan wanra ka jingjok yanga yafi bat eu paiba nong syong sinong bat ngakulas kem bangan trai bha ya ka ne ka kam ban pen im biang ya ka village code bahkan long ka bat trai kam ka bamantoy na ka benta jong phi upaiba nong syong sinong bat ban wanra ru saisi sen pat ya ka burom jong ka sinong kublai sibon ya pi baro kublai